Uameli jong mau sunram uba Himalaya sang pliang ulai thu ba ki start science jong karam au kilap ya ka gas ka badai na ka benta bansyat jing syat ha ka Dholai ka bahap ha ka hima malai soman uba sang pliang Kyrmen bakani kan long jingrap ya ki pai ba ha ka te ka than ba ha ka jalahi baro ko wei Masyukwa pen kan mau ya pi ba ha ki kat tu kan ni ki benai masyua ha ka por ba ngidang ya don ka dor ba thoan ha ka ba ngalawan ra ke isu ba ngilap ya ki kerja umpeniang ha ki than jungi po Kamausram constituency po ke border jungi te ya kata ka khubor layo banlum da ki officer jongka Oil India Limited ke badan po Dulejan po Assam te deputy general manager jong kane ka Oil India Limited ulak phone nga ukli omba niyo kum kata ka khubor te hato ka dei kum no sa te nga subatai ki ong patient nga mandatip namar bangam dei expert ka don kam ya phi ba phin wan hidalade ban wan ban pet ya kani ka umpanyang ka bami na khando ha kani ka thain jungi te haka arpunyo tarik ubunai September ar mantausnem uni officer ramba uba de nak Oil India Limited lawan rekat bat ki officers jongu bat ki lei syagani ke jaka ha ka jingelam jong menteri jong ka hima malai somat bat ki ki ramba bat nangta kilayo banlum ya kata kenja umpnyang ka ba kilara siapa kalap jongki siapa Oil India factory jongki apa Dulejan bat ngaso kemen bat so kendit ban yo e ka khubor ka babha menen ba u phone u DGM yang u ong ba kadon ka khubor ka babha ba ya ka e bangila yo manra ka dei shisha ba ka dei ka gas ka thermogenic gas ke baki khot kata kemut ka high content of methane dia kani ka gas glak ban pendon kam ha ki kerja LPG jongi ba ni pendon kam hayeng nanta ki gas welding nanta ko ta ter te le se kan long ke Jingmyntoi ba ya ke jela jongi bangin yo ya ke Jingmyntoi lada shisha ngiyo ban penbahas shu ban yo ban ngin penkela ya ke gas ya ke bami nang tai na ke ka thain Dholai ki de kisnong Dholai area jungi hamtai ka hapok ka hima malai somat ba kinyo ban dang penhe ban bu da kenja ka refinery lan ya ka kenja factory ban yo ban sei ya kan ka gas ban penkela ha ki kenja ki LPG tinginget ba hakini ki benai kita yo ban wan ki officers jongki kindang wan shu ban don study ban page ya ka jingdon ka quantity ka no ka don ka reserves jong unia jong kini ka gas rengkat ki ong ba ngilayo khubor ba ka don sa ka wei ba de kisnong lai teli sau teli kisnong ki ba lalap ya ka umpanyang pa de manta ki kum ka tel sora tel sora b bat ka sopin de hakita kisnong ru ki sumat ki kin sapha biang ki officers ban lum ban collect ya ka sample bat ban let ban check ban test te kalong shisha ya kalong ka shisha ke bangin so don bok ya ke jela jungi ba kalong ka sin ka benengkong la da shisha ngi lap ya kata ka gas ha ka ne ka state jungi ba kum ju la da yo saya kata ka umpniang ani ya ka natural oil ka ba ki khot te don bok ba ki sngi ki banwan kinda ki la dep study kini ki scientist nang yo man pentip chu siya upay ba ya ka future course of action namal ba ya kani kin simti no nakaliang ka central government bakum no bakin penian ban penhe pensan ya kini ki company yang ni